Ngi U Blei baula play kan kelat ia pibat ianga. Link baka YouTube channel bat local channel. Ngilaben syakri u bat ngilaben mani u ha kan kapor. Bat ngi pediang soba fi baro ha kan kapor ban syakri ya U Blei. Tang ruai ka ba sanspa neufo nrio. Bat ka sanspa nrifo neo na ka jinruai barim. Jingyaro ya U Blei. Ya ro U Blei hakiboneng. Ya ro U Blei. Ya ro U Blei. Ya ro U Blei hakiboneng. To buram ru tu nong. Ya nyen ya ri wai lang you try. Lembat ki a nyen la dang shai ka ting bona ka pa yu brim la shem ka lat chu Blei ban kiu ya ro U Blei hakiboneng ya ro U Blei hakiboneng. Ya ro, ya ro, ya ro, ya ro, ya ro tu nom ya U Blei. Ya ro, ya ro, ya ro, ya ro, ya ro tu nom ya U Blei. Ya ro U Blei hakiboneng. Ya ro U Blei. Ya ro U Blei. Ya ro U Blei hakiboneng. To buram ru tu nong. Hakomika snewbha pao na neng unong ben emba krau ka jing soka ka birthday shom ka jing mon pa you ben real long. Ya ro U Blei hakiboneng. Ya ro U Blei hakiboneng. Ya ro, ya ro, ya ro, ya ro, ya ro tu nom ya U Blei. Ya ro, ya ro, ya ro, ya ro, ya ro tu nom ya U Blei. Shopping pie show Blei ha ka jing duai. Tun ngap ktien jong U Blei. Bangalashim shiti jong po saki nong Ephesos. Kalinang ka basan ka khot. Na do khatsan ter. Ka ktien U Blei ka kumne. To khmih bha te kumno iaid. Kum kibym stad. hynrei kiba stad. Daka baseusspa yakapor. Nabar kini kisngi kilong kiba sneo. Nabar tato wat long pi kiba biid. hynrei kiba shempang ki kamon utrai. Batu wat long pi kiba buaid daka wine. Hakabadon ka jing ki win. hynrei tolong kiba ladap
da sem. To blain kurkuyengi habagi pule bat ngap naktin jong U Blei. Ton pai so Blei hajing duai. Koch pa jong I phap neng. Ngiwan hak ma jong miatrai hakaniga por. Ban aingo yame ban pendan buru ham kekerteng bakra jong me. Namar melungu beli atrai uba dan ringkat bat ngi. Uba Kristian ya kejing jong I uba sumar ngi. Uba da ngi atrai na ki eke baro kejing sniu jong pertei. Uba ai kene kelat kejing jong I kumni ban syakri yame. Bat pin krau kekerteng jong mi atrai. Ni aingo o yame atrai. Hapeng bun ki ka baja sau dong kepertei. Hynrei medang pli kelat ingi kumni atrai ban syakri yame. Bat khot kerpat yame atrai. Bat ban yaro yame kumchu atrai. Shim ya kanika por atrai. Habang wan hak ma jong me. Mi pindam ya dulit atrai yam hak ma jong me hakanika por. Shim ingi kumbagi long. Bat ai kie ke barong pendap hakanika por ka long atrai kat kum ka mon jong me atrai. To yarap ingi lang baro hakanika por. Angin sngo ka jing do ring ka jong me. Angin mat ka bor jong me. Angin mat atrai ka jingkur khu jong me ha ka jing jong I ka ba man la ka sngi atrai. Nga doai atrai kam tam ha ka ni ka por. Padan buon ki atrai ki bru ki ba mat I ka jing ba ka jing stom ha ka jing ka jong ki ha ka ni ka por. Nang don ringkat bat ki atrai. To yalam ya ka jing jong ki to kurku ya ki atrai. Krishan bor ya ki ba ki abin so to ka jing don ringkat jong me ha ka jing jong ki atrai. Kila bendan bun kita kiba lam mynsngi atrai kiba kindo ke jing sosi ha ka jing jong ki atrai ai ka jing suk jong me kan sinsyara ka jing jong ki bat yalam ya ka jing jong ki malaka por bat man klepat atrai ngadwai kum ju atrai barga kum ke ni ka por atrai dan ba atrai ki bojo ka jing dung ka bale pursya atrai ha ka ni ka por bashim atrai wei para wei rimpaying atrai Bakilaban jan bat me hakum ka ni ka por. Bakilaban khot kerpat ya me kilaban kin mau ya me atrai. Hum kum ka ni ka por atrai. Bat pila kilaban pai syami. Kurko yang ilang baro ha ka ni ka por. Habing syakri ya me atrai. Angin sngo atrai ba mera yalam yang ha ka ni ka por. Pangin mat ka jing kurko jong me atrai. Syem yang atrai. Daringkat bor ki be sngo atrai. Ha ka ni ka por ka ktien jong me. Ki ba lom atrai ban syakri ya me kan kapor atrai don ringkat batki takor ku atrai kapor bangi ayam atrai ka long kapor atrai padap da ka jingkur ku jong mi atrai pangin mat atrai ka jing I jome ha ka jing jong atrai syem yang atrai ku mangi long takor ku yang lang baro ha kerteng bodon bertamu Yesus meskipan kini baro mantabat hala kerta amen. Ngin beteng kejing syakri jongi ha kana kapor daka bangin ruai lang kejin ruai ka ba arspa niu pukendai bat arspa prapo pra na ka jirai barim arspa niu pukendai ka jinglong ba im Bên long ya nga a trai u ding bala ban klen ha rot ki wa ba pha ban por ki thit ban say ki sla ba im ban say lu so u so ba trei men sin trei a to nang trei Apo kamen sim bangan nino ya kajing long barim bangan yo long kung ubreu bajanai bangan yo let bat me shari jing shai bangan yo imla ngat ki jenjar pun haser ngim shandu chi sula jeng hun ngâu tên nát her u ding
ba thung U Blei U ding bum khi la ngam per thầy Trey a to nang trey a po ca men sim ba ngan ne no ya ca jing long ba rem ba ngan yo long kum u breu ba cha nai ba ngan yo let bat me shari jing shai te ju nom do ka sngi ba rang kan long pan sngian yan yo ka por ka per nine pong la po sha to u chi su sha yang yi ca trình sụp cháy á sha bố nành can mi trey a to nan trey a po ca men sim ba ngan ni no ya ca trình long ba rim ba ngan yo long kum u breu ba cha nai ba ngan yo let bat me shari jing shai Sipor ngin puson ktien U Blei agni kapor Bangalashim na city sakinong Ephesos kalon kabasan kadkhot kabakhatsan kumbala pule minne ktien U Blei ko ong to khmih bati kumno iaid kum kiba stad hynrei kiba stad to khmih bha ti kumno iaid kum kibym stad hynrei kiba stad kajing kadei kalinti iaid life is a journey kalong kajing ong ba paunam bha bad ngiju snow barbor yakane padon ru kiba ong life is a journey that must be traveled no matter how bad the roads are. Ki ong ba kajing kadei kalinti iaid ban ngide ben iaid kani kalinti compare katno kalong kaba ngi kibangay how Jesus Christ wat lang ila pidyang yaw Jesus Christ hakajing jongi dakajing kermen ban poi sakari jong kajing kular hynrei hakalinti yai jongi hakan kapertei ngimat ikibon kijing sosi bar kajing ja baper labindon hapling jongi hakan kapor pilamat ikijing sosi hakayeng asem jongpi hapapi dono ikabi jongpi lingba kini klam COVID-19 donru kimadi kejing sosi labilong lingba kejing pang kejing stom kababan hakayeng asem jongpi donru pilawin madi kejing ba kejing kurdo bat kibun kejing ele haka jing jongpi ni haka perthei kadap da kejing ele kadap da kejing pang kejing sitom kejing bun kejing penshoy but ki challenges baper but hapteng kini baro but kumno ngiyai hamal nagas ngi kalinter silinter kejing jongi kare jingyai jongi hakana perthai hakum kini kapor kalabin long kanuk sabab ha bar ka khubor jong ka jingpen bar ka jingkerman yakiwei pat bar ka juga paru kalabin long ka khubor jong ka jingyap bar ka jingdo jingkerman yakiwei bon dei namar kata upolu ong yan kintin to khmih bha te kumno yai uthoyang na city saki nong kiba parabangit ha Ephesos baru ong ya kintin to khmih bha bakumno piyai kum kibym stad hynrei kiba stad
to khmih bha kamut to pik bha. Ktien parang kiong walk carefully. Da perkhat bha. Da ka ba sotho. Ba kumno ka linti iaid jong pi kalong. Ha ka rukom ayu kumno pi iaid. Ha ka jing em jong pi ka man la ka sngi. Upol kem ong ya ka ne kintien kem kran shapang ka danger ne bela belong ka jingma ha ka linti iaid. Hynrei ong hato ka rukom iaid jong pi ka long kat kum ka jing khot jong pi ne em. Ha city jong Ephesos kalin ka ba sao ka khot ka ba ning kong ong ka long ne em ka linti iaid jong pi ka rukom iaid jong pi ka long kam ka long ne em kat kum ka jing khot jong pi. Namar pi bat nga. Nilong gibriu balak shakot. Nilong gibriu ki balak sajit. Naka pertai barakawai. Bat kumno ka linti iaid jongi ka long. Long ni em kat kum ka jingkot jongi. Upalu ong yakin tieno hato ka linti iaid jong pi ka long kum ki gentle ni em. Baki ki linti iaid jong ki gentle ka long. Haka jing thala ka jingmot jong ki ka long ka badum. Hato ka jing em jong pi ba jonga. Ka linti iaid jongi ha kana pertai ka long kum ki gentle ne em. Hato ngi iaid kum ki gentle ki iaid. Ha ka bor jong ka jingdum ha ka jing perkhat jong ki ka long ka bedum. Ha ka jing stad jong ki. Ha kat sabe kimon ki iaid ha ka linti iaid jong ki. Bat pul ong hato ka jing iaid jong pi ka long kum ki khon ka jing shai ne em. Hakita hak city Ephesos kilia ka jing kili. Hato ka jing ya jong pi ka long kum ke khon jong jing shai ne em. Ba pila khot na ka jing dong sa ka jing shai. Ba pi bor you try ulong ka jing shai. Ba ha pi long ka dong bor jong jing shai. Ba ka dong ne em ka jing shai ka jing em jong pi. Ba pi long ne em ki khon jong ki jing shai. Ha pi yai ha ka na ka pertai. Ba ka rukom yai jongi. Kapin paong nilong ki ba stad ni. Nilong ki bam stad. Ka rukom yai ka rukom jing em ka bangi epi bat ngang em. Ha man la ka sngi. Ha ka pertai. Kapin pao bangi long ki breu ki ba stad ni. Ki long ki ba bam stad. Bat kane kamla long hangi daladehi. Ka jing stad jong ki breu. Label long ka jing bam stad ka jing beg. Hakmat jong U Blei. Ha bon ktien jong Blei ni shem ya kane ka jing shisha. Ha pa ki briu ki perkhat ki long ki stad ki ya ka jing stad jong ki. Hynrei hakma jong U Blei pat ki long ki ba be. Be na markata ngiri ben ya ha ka jing stad jong U Blei. But ben yo kane ka jing stad ha ka jing em jong ni ngi don kam ben tip yo Blei ba stad u ba ai ka jing stad ha ka jing em jong pi ba jonga. Kita Proverbs kalin ka baar ka dekat ka ban rio ka ong. Nabo try u ai ya ka jing stad. Dei tangu try u ba ai ya ka jing stad. U Paulo ong ha sit jong u Paul sa ki koren ka beningkong koren kalin ka beningkong ka dekat ka ba lai pau ong U Blei la penlong yo Jesus Christ ka jing stad jongi. But habang ni don u Jesus Christ ha ka jing em jongi. Ni long kita ki ba stad. But kay don kata ka jing stad. But habang don kata ka jing stad. Ngilaben yai kum ki ba stad. But ngilaben rai kum ki ba stad. But ngilaben shim rai kat kum ka mon jong U Blei. Ha ka jing em jongi malaka pohor bat man na klip mat. But kumno ki brio ki ba stad ki yai. Ha man la ka sngi ha ka jing em jong ki. Kumno ki brio ki ba stad ki yai. Ha man laga sngi ha jing em jong ki. Laitili lingkot nga ko bin kren ha kan ga por. Ki brio ki bastad ki ya ki ya kumno ha kan ga perthei. Ka baning kong ke nga shem ka de ka ni. Ki ya ha ka jing sap ting ya U Blei. Ka ktien jong U Blei ka ong ba ka jing stad ya u try. Ka long ka jing stang jong ka jing tip. Nei long ka jing stang jong ka jing stad. Haktin parang kaong wisdom. Habang iting ya U Blei. Ngi pinpao. Bangi i. Ya u bat ngi burom. Ya u. Habang ngi septing. Ya u try. Ngi kongo kaktin jong u.
Kitab Deuteronomy kalian ka benriu ka dekat ka ba ar ka ongkum ni. Ban syapting ya U Blei, ban sumar ya ki ahan baki hukum jong u. Habangi syapting ya U try. Bangi sumar ya ki ahan baki hukum jong u. Ko parlok ba I jong a. U Blei U khmih bangin syapting ya U. Da ka bor jong I. Dai da upin boring I dai bil syapting ya U. Hynrei da ka ba jengtip ngi dan kamen syapting ya U. Da ka jing I ya U ngi syapting ya U. Da ka bangi burom ya U. Ngi syapting ya U. Pan ngi kongo ya U. Habangi syapting ya U Blei ngi kongo ya U. Abraham kitab JENESIS kalian ka ba arpo ar ka dekat ka ba khat ar ka hong. Abraham ula kongo ya U Blei. Habo David ai ka jingknya yo khon marwe jong U. Baktin jong Blei ka ong namaru Abraham tieng buram ya U Blei. Abraham kongo ya U Blei. Habo tieng buram ya U Blei. Ngam kwa bangin le persya ya U. Bad ban pin sosi ya U. Habangi ting ya U Blei. Daga jing I bang akwa ben kongo ya U Blei. Ba nabar nga I ya U. Ngam kwa ben pin sosi ya U. Barki brio ki stad ki tip. Ba U Blei ulong U Blei ba dap daga jing I. Ulong U Blei ba dap daga jing I snei barga jing IA. Hynrei haka joko por U brio ki stad ki tip. Ba U Blei ulong U Blei ba tutsen jealous God. Ulong U Blei uba bishar. Ulong U Blei uba isi ya ki pop. Ulong U Blei uba pan ya ka jingkain na ka jingem jong pi ba jonga. Dei namar kata gidan kamen syapting ya U Blei. Wat parkat ba U Blei long ba I. Dap da ka jing I kam lele ngala ben em kat ka ba mon ha ka jing em jonga ngala ben le kat ba ngala lo boleh jid yang compare ka jing em jonga ki jai bin ru Israel kira bakla hangta bar habo Blei la jid ya ki bar yala mi ki nagari eje bari klau ba kila le persya ya U Blei ha ka jing em jongki kira thau ya U Blei thau ha ka por ban mane ya U Blei. Baktin jong Blei ko ong kitab Deuteronomy kalian ka khat kendai ka dekat ka khat kendai kum ni ula bitar baru Moses la syapting U Blei ula bitar baru Moses habo iya ka jing bitar jong U Blei ula syapting sam ka ban rifo new phone reu ka dekat ka ban new kong kum ni ya me kain uba day ban syapting baru we uba la ban yeng ya ha khmat jong me haba me shu bitar sisin mano labin yeng hakmat jong me atruai labin long la bitar maro labin yeng hakmat jong me dei namar kata para mangai kitan kamban syapti ya U Blei kam tam haken ngi ka pa pop ka ba bor jong ka jingdum kala persyakat sabangi pai Pibat ngakum ke bangai hadukat nung ilong ki bru ki ba syapti ya U Blei. Ktien jom le ko ong ki city sak Hebrew kalen ka ba sipo ka dekot ka ba kat we ko ong kat lai pu we ko ong kum ni kalong ka ba ting ya ka ban hap hakakti U Blei ba em kalong ka ba ting ban hap hakti U Blei ba em dan ki breu kim ting ya U Blei kam selia hakajing em jong ki wanra ya ki bun ki jingdo haka ying asam jong ki bat ka jing em jong ki o David haka jing long shimet jong u hakma jong ki pek ba ulong breu ba syapting ya U Blei hynrei haka shimet pat haka ulong breu bam syapting ya U Blei ule pop persya ya U Blei ka ten jong Blei ka ong ka jing le jong u David haba ule pop bat ka Bershiba ka jing le jong u David la pin so si ya U Blei bat kala wanra ka jing sniu bat wanra ki bun ki jingdo haka ying asam jong u barakawai hynrei Joseph pat ula syapting ya U Blei kiting jom ko ong kitab JENESIS klang ka ba saufuar ka dukar ba khat pro ong ba Joseph ula syapting ya U Blei ba ula pin em ya ka ying asam jong u ba ki bun ki mensim haka ka por
Kitab Proverb keleng kebakat sau ke dekar ke arpun ru kongkum ni. Haka jing syapting yau truai don ke jing shania ke bakrau. Bat ki kun jong u kin yo ya ke jakari. Ai pi bat nga. Ilai belong ki bru ki ba syapting yau blei. Hakum kan ke por. Bat hakum kan perti ba pi bat nga im. Kap arpat ke nga syam ke de ni. Kumno ki bru ki ba stad ki iaid. Ba ki iaid ha ba ki pindan kam ktien U Blei hat jing jong ki. Ki bru ki ba stad. Ki pindan kam ya ktien jong U Blei haka jing jong ki. Haba ki sngo ktien jong U Blei, haba ki pule ktien jong U Blei, haka jing ka man la sngi, ba ki pindan kam ya ktien jong U Blei haka jing jong ki, ba ki madi ka jing kur ko jong U Blei. Haba ngi le ki bangi sngo. Bangi puli nak tin jong blei, bangi pin pau, bangi don ka jingit, ba ka jing shania, ki engi sngo, bat ki engi puli. Dai na mar ka tau Jesus Kristus ong ya kana parsi, ya kana ka kinten shaki, ya ki farisi, ba ki bon ki breki ba bod ya u. Haki gospel Lukas kalung ka ba reu ka dukar ka ba saupun reu ongkup ni, haba pi khot yang atrai, bat pimle penban. Ya kie ru kibanga ong. Pikot yang atrai. Deke suntur te pikot yang atrai. Hynrei pimle. Ya kibanga ong ya piban le. Kamut deke suntur ki khot ya utrai. Hynrei haka donut par kila jingai na U Blei. Kim don ya kata jingai. Baka jingshania ha utrai. Ai pibat nga. Haka linti yai jongi haka na pertei ka badap daga jing barka jing dum. Ngila belong ki briu. Ngila belong bepindan kam ka ktien jong U Blei. Haka jing jongi. Haka linti yai jongi. Malaka por. Bat malaka klimat. Bat habangi pindan kam. Yaka ktien jong U Blei. Haka jing jongi. Hang tangi laben ma de ka bor jong U Blei. Hang tangi laben ma de kamba jong U Blei. Haka jing jongi barabor. Bon sengilong Kristan tangha kerteng. Hynrei. Ngi kloibin sngap ktien jong U Blei. Hynrei ngim kloibin le kat kum ktien jong U Blei. Dena mar ka tau Jesus Christ. O ai ko we ka parsi bat u ong ya kan kinten. Ha gospel Matius kalian ka ba niu ka dekar ka ba arpo sao bon na prengila puli bon sen tharai baru ai ka nuksa baru ong te mano uba sngo yak tin jonga bad uba le yaka ngan tharai u kum ubreu uba stad uba te yaka yeng jong u halor u mausiang ki breu ki ba yo sngo ka tien jong U Blei bat ki ba le ya kata u Jesu ong bangan thara ya ki breu ki ba stad bat ki long ki breu ki ba seng ya ki yeng jong ki halor mau siang ki breu ki ba seng ya ki yeng halor mau siang ban stay ka yeng halor mau siang kam long ka kam ka sisngi Hynrei ka simpor hindat Kileben ti man ka singi ka por jong Jesus Christ kala kum dan kum ki teknologi bar ki tiar machine ko to por ki breu ki ti dak ti thara ki mau siang ka simpor kindiat ki le ka kam bantai ka yeng Hynrei ki long ki breu ki tip ba ki dang seng ki yeng jong ki halor mau siang kindiat ki le ki nang ta kileben stay ka yeng jong ki halor mau siang kumjo pibat nga haka linti yai jongi malagasngi kengi sngo ki ngi pule nak ten jong blei par habingi kongo ek ten jong blei ni pindon kam ka ten jong blei haka jing jongi ni labin roy haka jing jongi pa ni labin san haka jing men sem jongi haka jing ngai jongi labin san bon sen ki ngyasiam ki bon ki Kristan sistem arsnem sansnem shiposnem saposnem kam don jingroi kam long ki basan ka jinge jongki hakan jinglong Kristan jongki ka sapang jingtip ka ten jong blei ki sakumjo namar kimjo pindon kam yak ten jong blei haka jing jongki ki bru ki baseng ki batay ka yeng halor mausiang ki bale ki don ka parkhat sapang
ka lawe jongki ki perkara ke future tang menta ki trestom hak to por ka happening jing ki trestom ki pin trestom ya lade hynrei ki perkara ke lawe ki perkara ke future happening jing ki te ka yeng hynrei ki perkara ke future baki soto ba ka future ka ba scam ki dang te hak yeng jongki kum ki bi bang ngai para bangai em hak por ka ba hak na perthei hapeng bon ki jing hapeng yai ka lenti hapeng le yak ten jong le hak jing em jongi ngi mari ki bon ki hynrei ngi te par kha ka lawe jongi tang hak na perthei tang hak ki jong perthei hynrei salenda jong perthei ngi par khat ya kata Dena magatau Paulo ang kintien ladang in pule ka city jong Paul sa ki Roman ka linung ka ba pra ka dukat ka ba khat pra ka tien jom nei kong kum ne naman nga kain ya kita ki jingsha sitom ki jong ka perthei ni sngi ka ba menta kimlong ru banyan nujor bar kata ka burom ka ban sa pinpau hangi Uang ya kie ka jingsha sitom hakan ka por ling ba ka jingai jonga kangan ujar bar ka buram bagan sa pansapau haden kamlong ru long breu ubate ka yeng jong halor mausiang lagan puli city jong Paul sa ki koren ka city ban sa ki koren ka ling ka basaw ko dekor ka ba khat nyo bat khat pra ka tien jong blei kumne namar ka jingjin jar bas ting jong ni ka ba tang sibet kanang pinlong ya ka benta jongi ke jingkhia ka burom ka palat bar ka bom jekot habangi khmih shu hakita ki ekeru ya kiba yo hynrei ya kita ki ekeru ki bom yo namar kita ki ekeru ya kiba yo ki long tang shibet hynrei kita ki ekeru ki bom yo ki long bom jekut keng para bangit ngi lek tin jong blei hakan ka por tang ban mahade ki jingkor kho tang ban mahade ki miracles ki kamba hynrei ngi shastam hapren ki baro hakan perthai hynrei ngi tips kam ba shalindat jongkini perthai habangi wine hakan perthai habangi deleno hakan perthai ka bam jikut ka ap yapi bat yanga baki breu ki bate kal yeng halor mausiang ke dip scam bakani ka yeng kal kan yalabin yeng scam ha ka jing le persyaki ke paro para bainge ha bangi le ka tien jung ble ha ka jing em jung ka man laga sngi bangi ya rengkat baru ble ka jing em jung man laga sngi ngilabin yeng scam ha ka jing persya baro ka jing le baro ka badan ha ka pertai ka menta ka jing le ba per pilabin shem ha ka jing em jong pi ha kom ka na por la bilong ka jing pang ka jing sitam la bilong ka jing kurdo la bilong ka jing le la bilong ka jing pin choi la bilong bon ki pi shem ha ka jing em jong pi la le pin le ka ten jong blei ba pin te ka yeng jong pi halor maus yang pilabin yang scam ka ten jong blei ka ong kom ta but ai pi ban nga ni la bilong ki breu ki ba le ya ka ten jong blei ha ka jing em jongi ge pendon kam ka ten jong blei ha ka jing em jongi ba ngi lai belong ki breu ki ba stad balai bat khadu ke nga shem ka de kane ki breu ki ba yai ha ka jing stad ki long ki yai da ka pin kre ya la de man ka snge ki breu ki ba stad ha ba ki yai ya kan perthai ki pin kre ya la de man ka snge ka jing em breu ka long ban pin kre barabor ha baro ki liang la nang in pin kre ya ka jing em jongi ka ba man ka sngi nglaben kindo ki jing nglaben kindo ya ki jing do nglaben kindo ya ki jing saram nglaben kindo ya ka jing salerain ban nglaben kindo ro ka jing kurdo bon ba per ha ka por jong go Jesus Christ ha bola kren shapang ka jing guaino jong perthai bar ka jingwan arsin jong barula ai ka ne ka nuksa ya kisin ran bar ki babod ya baru ai ka parsi shapang ki spongut ki taisati ba na pren ki spongut ki taisati sangut ki long ki bak pin krai ala de ba ki bala stad hynrei sangut ki bar ki long ki ba big
sangot kilong ki stad ba kilong ki stad bala pin kre ya la de hynrei sangot kilong ki ba beit pin kre ero em ya la de bara sipongot ki don ka jingkermen ba utau nong le kuremon sawan ba ki leiban tan ya ku ya u hynrei kini ki sangot ki ba beit ki parkhatarai hakapor jong ka jing khmih jong ki hakapor ka sngi utau nong le kurem ulawon wan hynrei ulawan nong le kurem wan hakapor jong ka janmid hakapor ba kempai parkhat hakapor ki pat pin kre ala de hakum ka takapor nong le kurem ulawan baktin jong Blei ko ong ki kwa ben pin thang biang yaka sharak pat kim dan pnyang shu hynrei ki thesoti ki sangur ki thesoti pat kira pin kre ala de kila rai ko pnyang Baki soto lada uni nong le kurem wan mynsngi makna compare yangi lada wan ka por ka janmet ro por ba domro compare yangi bangi dan lupa ko pnyang bandap yangi hado nong le kurem on wan ban shao on wan hakar por bangi laben tan balam lit lang bat polok bai kat nu pi bat ngai don kam ban pin kre ya la de ai pi bat ngai long ki breu ki stad ba pin kre ya la de dai namar kata o Jesus Kristus angkum ne baruang namar kata to sharai na ba pimtep lam ne ya kapor ka ba un wan ukho no breu to sharai ba to perkat ba to pin kre ba ya la de ba pimtep lano ba khon jong Blei on wan xiao kini ke sangot ki kan ke thesati ki stad ki don ki sarak ba ki don ki pnyang baro sipongot ki don ki sarak ka sarak ka pin pau ka jing em ki jing em jong ki don hynrei pnyang bar ka pin pau ka jing don jong Blei ka jing don jong mynsngi ba koi haki sangot ki bet pat kim don mynsngi jong Blei kim don Blei haka jing em jong ki don tang ki sharak ki don haka jing em jong ki hynrei kim don mynsngi jong Blei haka jing em jong ki bon ki breu ki longkom tang ki sharak hynrei kim don pnyang haka jing em jong ki dena markata ni deben ma kilong ki breu ki ba nomen sem dena marka kilong ki breu ki ba khuslai kilong ki breu ki ba artaten bat kilong ki breu ki ba shapting namar kemdon mynsngi jong Blei haka jing em jong ki hoi pi ban ngaru ai hakane por ngiram pin kre ala de bangin ong atrai wana ka jing em jonga go mynsngi ba koi wana ka jing em jonga don rengkat bat nga borabor bangalan pin kre ala de banga soto merajan wan ban shao yanga mynsngi jong Blei don rengkat bangi hapdeng kapor jong ka jingdom bar hapdeng ki ke baro haba Blei bar ka mynsngi jong Blei don rengkat bat ngi hapor ka jingdom ro kawan ka jingkiman kini ke thesoti ki sangot ki stad ki don pnyang bat ki bar ka por mera wan nong le kurem ka nong jing wan jong nong le kurem kolong ka jingkiman ya ki Blei ka por jong ka jingdom ro namar ki don pnyang bat ki long ki breu ki pin kre ka por jong ka jingdom ro jingdom jong ka parte barakawai habangi pai sa ka parte barakawai i tang ka jingdom sudah hynrei Blei don ringkat bat ngi par mynsngi jong Blei don ringkat man ngi hapdeng ka jingdom ro ngilaben mat ka jingkeman gan mat ka jingsuk ngilaben mat ya ka jingkerman haka jing em jongi ai pi bat nga ngilai belong ki breu ba pin kre ala de habangi sngo ka jingdon ringkat jong Blei ngin sngo ka jingdon mynsngi jong Blei haka jing em jongi Stefanus haka por jong ka jingdom jong ka jing em jong haba ki breu baro ki le percaya ki mot belentem mau ya ktien jong Blei ko ong kam ki apostol kan nga baniu ko dekat bosan haka ka por mynsngi jong Blei la don baru Stefanus baru la i ka beneng la ple baru la i kon jong breu akat nu ka sotana ka long habo mynsngi jong Blei la don hapeng ka por jong ka jingdom bro ngiraben i ka jingshai
Bangilaban ilong ki beriu ki badon ko jingkermen. Padang ta haba ki beriu ki lintem mayo Stefanus. Paru IT ala de sautrai bani hapno. Para bangai api bat ngaru. Ilabelong ki beriu ki badap. Do minsim jong U Blei. Bangin soto ka jingdon ringkat jong U Blei. Upol ang kumne shiti jong upol sa Romans kalin ang pra ka dukar ka kanday. Lada uno ru dano minsim u Chris. Utakain umlong jong U. Lada uno dano minsim jong Chris umlong jong U. Ai pi bat nga. Habang iaid kan ka pertay. Grabe ni iaid. Da gapin krel adi malagas ngi. Bangin soto atrai ngadan kami ami haka jing em jonga. Laringi soto ngim donu Blei haka jing em jong ingila jingai no Blei. Laringi soto bangilong teli baru mensem jong Blei dan bat ngi. Ngi pat pin kre ala de. Ai kan ka por kala belong ka por. Ban pin kre ya la de. Hato pila pin kre ala de haka lingti yait jong pika baman lagas ngi. Pila pin kre ne em. Kilong ka bastard ne. Ai pi bat nga. Ngilai belong ki beriu ki bastard balapin kre ala de blain kurku yangi blain ni yarap yangi lingba kane khubor bangi laben ya khmih bangi yaben iaid kum ki bastard kiba be bangi long ki bastard bingin shapteng U Blei ngilong ki bastard nge pindon kam ktien jong Blei ka jing em jongi bangi long ki bastard bapin kre ala de ya ka jing em jongi ka ba man lagas ngi blain kurku yangi blain yarap ngi to plai so Blei haga jing duai. Sa sen atrai nge aingo ya me ka jing don ringkat jong me. Kam tam atrai mela ai kane khubor yang ilang baro. Par mela hikai yang atrai bangi de belong ki bastad. Kumno iaid hakum kane ka por. Jong ka jing bar ka jing snew. But ai yarap yang ngila belong ki beri ki bastad. Bahapeng ki jing bagajing snew atrai. Ngila belong ki beriu ki basyapting ya me. Ngila belong atrai ngila beniait atrai. Leng ba ngi pinon kam ktien jong me hagajing em jongi. Ba ngilong ki bastad atrai ba pin kre ld hagajing em jongi. Kur khubor ki bes ngo kan kintin. Hakarteng Jesus Kristus ngipan. Amen. Ngi pinwai no gajing syakri jongi hakan ka po. Daka bangi ruai lang gajing ruai. Kawa sauspa but laispa praposan na kajinwai barim. Khmih kumno iaid. Kristanya da sumar jeng makajan. Hala jeng let marway ban yad watchlan. Jeng pen shoy ken wan ya le ban pen ngop. Pat ban pen ngam pat ya pi ha kapo. Kristanya da sumar, Kristanya da sumar, Kristanya da sumar jeng makajan. Leng ba yong nget ya da sngewbha. La ka sun neng ka yong dum mi ken shah. Shen ka yong bat jeng dum ken wai. E pen sa shon so ken jai bat lu try. Kristanya da sngewbha, Kristanya da sngewbha, Kristanya da sngewbha leng ba yong. Ya da ka ba duai pen ba kla chai. La da pem yai duai bat yai sharai. Pen yo lat par naki jeng klo jeng swai. La da pen yai nes kem ha jeng duai.
Kristan yadaduai, Kristan yadaduai, Kristan yadaduai, dating yo Yada ka jengkerman tang poi hapneng, Yagi jengo jengyam baro laweng, Pen yo snohkti ktien bun ong utrai hi, Rung shaka jengkman uken rajong pi, Kristan yadakerman, Kristan yadakerman, Kristan yadakerman, jeng supenyo. Tao ina doai. Habawai na tuai ka jing ai ka dabyang jong Jesus Christ. Ka jing jong U Blei na bam chukut. Ba jing slo ben sim ba khot. Kinilai U Blei don ringkat bat ngi. Ringkat ba ni slat ka perthei. Nado menta sa de ke bam chukut ro. Amen.